Shiteng ban kta bat thud iaka let kawan jengki paidbah ki badan kampanya lingba ka jingkieng Umshyrpi kumta ka shna ka jingkieng ka thymmai ka badai shibinta bat ka surak thymmai lahap ban shna no tang hakapor miet ban stat ka kam nakaliang ka company kala sdang ban penkan ria yaki narhe nadu ka miet sngi pale hadin bala ailat yaki ban train nadu kapor shpau beje miet hadu kapor san beje step man ka sngi kata nadu ka khat arterek hadu ka khat santerek mentau banai kumta ban thud kapor tre ka balong nadu kapor shpau beje miet hadu san beje step nakaliang ki bor pulet ke district kila kentu yaki paidbah nonglet nongwan baki habanya lentino naki wei ki surang hakite ki por bala kadau haneng katba ka jingbentre ka dangyat nakaliang superintendent of police ke East Khasi Hills uba Vivek im hau kerwo ula pentebru baki kali ki bawan na kathan upper shillong banyat lingba ka jingkieng Umshyrpi bat MES point kin hab banyat no na sanmer upper shillong shapam na karai lat kor madan riting lat umkhra bat shadien terter nakabenta ki kali ki bawan na surak lumding jiri ban let sha upper shillong lingba ka jingkieng Umshyrpi kin hab banyat no na lat umkhra madan riting lat kor pamla karai sanmer upper shillong bat shadien terter la pentepat ya ki kali kit nongpang an sha banyat hakini ki kenta balakhang ya ka jingyat kali lingba ka jingkieng